I paralok bat kilok baro bat ni ai kublai I ipi puwai baro hage kerten ke bayam ke badan bor ke jong try jing ilong Jesus Christ ya hage ne ke por ke ba menta ba dan iway ilong kemi bat ikwa ban ai kata ka jing pla chairman sim hage ne ke por kumta tugin ya ngap I hage ne ke por I don ke jing angnot ke jing trang ke jing sliang ban ai ke jing pla chairman sim Tanong kong aingu yaw blay namar ublay ulari ulat sumaringa kamtam hagani por balik no sibun gini por nadu usnem arhajar arpeu nadu usnem arhajar arpuway ba sibun kijing pang jisdom sibun kijing nimat hagajing im dingi kini kibesadin dingyo I nga wan ban pla sim hapding jong pi kum ginong pik ya kaneka mobile kamtam ki paralok prajor ki longkmi ke jongi ki badon saudong jong kaneka parthei ki payo I ya kaneka mobile hakne por nga plus sim akmat jong pi kamtam hakmat jong blay aingu yo blay namar ulari la sumaringa kamtam habanga haki por balik no sibun ki jingpang ki badon hakamet ke phat jonga ki badon ke jingpang sini baka jingpang sahiau baka jingpang skor kata pemban nga duai sau blay dari man ka snibat man ka por ublay yo sniau ya ka jing duai ka jing khot karpat jonga sakri jong blay dari ula ai ngi kata ka met ke bakoi bekia hakane por ning ta nga ai kata ka jing plus sim hapding jong ki ta ki long kumi iba pek ya ka ne ka mobile dei hanadu ka to por ba I ba jomen iba jimi mentlu ko ulong ukhon jonga uba juik nga ik yo dadu kata nadu ka mansim nadu ka donut nga trang sisa nga ik yo kum ukhon uba ngai jonga ngane por ringa pla pling jong pi ringa yo iru ya ka jing yalap jong na ka por sa ka por na ka po ha ka po mobile ba ngayo I isen yo namar ngam ju tip relaslem nga don kata ka lembar ka jong hanga relaslem kisnem ngam ju semsu ya kata ka lembar ka badon ha ka ying ka sem bada ka jing tho jonga ringa puson man ka sipat man ka por man upnai bar usnem lanong ane sem bad ukhon jonga kat ba udang don kat ba udang sa haying sem jonga dap da ka jing siau komen ka bakrau hadu kata namar usning kuntu yanga ai kata ka tin ka bakan jam sim upla hapding jong ka ying ka sem jonga bat kham tam nong kong inga kum kalong kami ka basa konswet kon rangli ka bamdon bala ban karsan na ka no ka banta ringa ngai ha ka por ba ngyo I ha ka mobile ba uyalap ba ka revival kala ki ha ba uyalap ba ka revival ki khna ki long kumi ba ki long pa ki yo ya ka revival ha ka jing yalap jong khon jonga udi ujibi mentlu ringa nyau kundu ka mansim jonga nga trang asliang ban yo I nri ha bang yo snyau ya ka tin jong blay ka mansim jonga ka kwa dik ban IT yala ka jong ka im sya uta unong pen im jonga de Jesus Christ hangne po ning tanga nga kren hapding jong pi kum kinong pik kham tam ya ki long kami ki ba nga karpat ipi ba pi dei ban long kita ki ba kloi ban long kita ki khon jong blay ki ba pule yak tin jong blay ki ba duai man ka snibat man ka por ki ba la ru ban sekrio blay da ka ba hok da ba sisa da ba khoi ka danut da ba la ban pen rit ade hak mat jong tau blay ba im ba blay ba sisa ong ru ka tin jong blay re kita ki ba pen rit ade khmat jonga ngan pen krau ki hak mat jong pa jonga ba habdeng hakne po ning tanga ong hapling jong pi bat inga rukum ju bangide nadu menta ngide ban khijoy ngide ban yeng scam ban kut jingmut ban sekrio blay nadu ka mansim nadu ka donut jingi padon sapo jong ka donut jingi dine po ning tanga ong tong in long kita ba klan ki ba slur ban sekrio blay
ban IT Medman Sim ha ka jing panyai jong try Jesu ri ka ne pon ne kan ta ri nga kerpat apedeng jong pi ku moyo snyau ka jing pla ku moyo snyau ka jing alap jong kon jong ka man sim jong ka sat kemen ka man sim jong ka yero yo blei hadu kata ngatip sisa tang utau nong pen im jong deu Jesu Kristus ubala ban pelai imingi ubala ban pelai ingi naga jingpang sitom nakine ki bara baro ki basa te sa mrau hakati jong setan deu la pelai siliangi kene por ba khadu de kene por ka ya umasim khoi ngide ban perkre no yala ka jong ka ji im man ka sibat man ka por man klimat man ki sokon mat ke menit ngide ban IT la ka jong ka ji im sia uta ubadon ka bor sia uta de uji sukris ubala thau ya ka met ba ka man sim ka jongi hangne po ne kan ta tongin long kita iba kut jimut iba rai kut iba imsngi kiba la ban IT la ka jong ka im ngila ban pen khoi nang kong ya ka donut ka jongi bangi de ban ai so tau ba de ban yo ya ka buram ngitip sisa ba uji su ulong ba kloi ban map kita ki pop jongi komba ang tin jong blei Mari kita kiba khot kerpat ekerteng jonga kita kiba sumari ke hukum jonga kita kiba khoi ke donut kin yo I yo blei ladangi nang ban pen khoi ya ka donut ka jongi ring yo I sisa ya ublei namar ka jingkar khu bakan ja blei jong ula ker khoi ngi nang te na bneng ai ka ta jingai ai tong man sim khoi hapo jong ka donut ka jongi hakne por ne kan tanga ong de kumbang yo snyau ya ka jing yalap ka jing pla na ka tin jong play kumbau khon jonga nga ik ye u hadu kata kumbau jisul ang nga ik ye ka perthei hadu kata re ma ye ka gi khon ki bakongu re mentar nga ik kumba ik u jisu ngaru ik ya utau khon jonga namar ula pensai borenga u ai u duai na banta jonga khamtam banga don hakene ki por likno nga don na pedeng ke jingpang buncai ke jingpang re sibun nga yo ke jingpang hakene snem balik no ding yo I sisa baga kti ba klain bor jong blei ula pelai yanga hadu banang la balong kum mangilong menta ngidang yo lat ban sekri lai doi u kum kene por ka bakhadu kene por ne tanga du nga khot ingi barolong ki ba don ki ba pek ya kene ka mobile pidei ban yeng pide ban kucimut ban rai kut namar ka por kam don su engi ban yele kai bat kene ka parthe ke basniu ka parthe ba kan riang mat ka parthe ke mutlak ngide ban rai kut ila ka jong ka im man ka sibat man ka por ngide ban pule namat ka tin ka jong blei ngide ban don kata ka jingya sup ka jingi bat ublei man ka sngi hande ngide ban khot yo blei kena mau blei un wan hajan jongi kena blei un yo song khet ha ka donut ka jongi da ka man sim ka basisha ngide ban ai sa uta ubade ban yo ikata ka buram do ne por ne kanta nga kentu yangi barok lang bat nongkong inga kum kolong kemi bangla ban yai ne hadu bana kut hadu bana poi kata ka por kata akhir bau blend khot ina kana porte un rong no ya kita belajit jong u tang kita ba khoi tang kita ba pan kre tang kita ba yasuk baru blai kin yo ban lik shwa hang te ha bneng mangir ngde ban kut jingmut ban rai kut ban lagi negi ki kam porte ki kam jong boman kane ka porte ladang yo eka barak kowe kaman toy ayu ingi ladang idu ikata ka jing im bom jukut ba kane perthei kam la ban ai jing suk ingi de ka bala ban ai jing suk tanga kerteng jisu bala ban penhun ka bala ban pentingen ka bala ban pensai bor ka bala ban pen khoi ya ka jing pang sitom ka badon ha kemet ka jongi ha kane por nga plas semen sim apdeng jong pi kum kalong kemi iba pek ya kane ka mobile pidei ban kut jingmut pidei ban pan kre no yala ka jong kini im namar ka por kam don su ingi ban ya pan kre lang bat kane ka perthei kalong ba bhabriu la ka yo lat ka phon ka pa ingi kum ki bengai kam ai lat ngi ban sekrio blei hani por ngi dei ban ye be yak be im saka thong ka jong uji sukris dang uji sukris ulong utau nong uthong ulong tau nong job jongi habangi wan sakata
ka buram jong trai Jesu ngin yo ya kata ka ji im bom jukut tone pon yang ta ngam don tin ban keren hapding jong pi shwa bangan penkut ya kana jing plus semen sim ka jonga ngak wa ban puli na ka ban ta ka tin jong blei ngak wa ban penken mau ya kana tin jong blei ka baong kasi thi sa ki nong rum khat ar landong do khot ka ba khat ar ki tin ki baong kumne ki ba kmen ha ka jing kermen ki ba yai sha ha ka jing janjar ki ba yai ne minot ha ka jing duai kumbau pol usning ya ka ne ka balang korin ba kita ki bangai ki ba don ha ka ne ka balang korin lanre ki uong ki ba kemen ha ka jing kermen shisha bau pol usning ya ki ne ki para bangai ki ba don hapo janga balang korin re ulas ning nando ka toko por mentar lal her pateng hapling jongi ulas ning ula kentu yangi ba ngilong kita ki long kemi ki ba kemen shisha ha ka jing kermen namar ha bangi don ta ka jing kemen rengi don ta ka jing kermen bangin yo dau ta uji sukris kata ka jing kerku bakenja mesim uang su kene kentin ki ba yai sya ha ka jing jar de uang mangi ki bangai ngi de ban yai sya habawan kita jing tanju habawan kita jing jar habawan ki jing uslai habawan ki jing at pelon jong setan ngim de ban sngau atatin ngim de ban phaidin ngi de ban kod jing mot ngi de ban yai sya ya kita ki jing jar iba wan ha ka jing im ngi de da e ngi la ban job ya ki jing jar ki jing sitom ka jing saja kum ba am tin jong ble ngi ki kum ki bangai ki ba yai ne minot ha ka jing duai shisha ngin don kam ban pendon kam ya ka jing duai ngide ban yai ne man ka sibat man ka por man klimat man sokon man ke minin ngide ban yai ne ha ka jing duai ka long bangila ban ya keren mark mat imla ban yo iyo jisu de tang ka jing duai ngila ban penher senias ngi u bleu yo sngiau ya ka jing duai ka jongi met bat step ngi u ai ngi ta ka jingkar khu bakin jaman sim tong kyum ki long kemi tongin long kita ba yai ne ha ka jing duai ladang imla ban pendon kam ya ka jing duai ngimla ban ya khun ya ki ne ki jing pang ka sitom ka jing jar ka jing tonju ki ba wan ha ka jing im ji man ka sibat man ka por komi kristan ngi de ban duai ha ka jing duai jongi de ban ya sai ban ya sai ngi de ban pen prang kata ka jing ya jing ban duai show blei u bleu yo sngeu ka jing duai jingi ngi de ban penrit nongkong yala de hak mat jong blei knang bau blei un yo sngeu ya ka jing duai jongi kum ki khon jong u un ai kata jing jubab un ai ta jing kar khu bakin cha blei jong u halo ji kum ke long kemi ngi de ban yai ne hadu mana kut hadu mana boy kata ka sngi ka jing wan rong no jong trai jisu ha ka ne parthe sngi ba menta de ka por kam don suai ngi banye be brai ha ki e rong tam sa jong parthe ka por ka ne ka por de ka ya u khon ka ya u man sim ko bak tin jong blai ka ya u pa ka lek no ka ya khon ka lek no menta de ka ya u man sim ba khoi ai ba man sim ba khoi un yo song khet ha ka donun jongi ngi de ban don kata ka man sim ko basisha ban duai man ka sibat man ka por de kini jing sniu jing thala da de ngimla ban pen kan ria de tang ka jing duai ka jongi ngila ban yak sai ngila ban duai hakmat jong blei u blei un pelai ngi na kini ki jing sniu jing thala ki badon kumba ong pol apostol tongin long kita bayai ne hadu ban kut jong ji imni kena mengela ban yo ya kata hima bom jukut jong trai jisu kumba ong trai jisu ngalet swa ban krek ka jakai pi ngan wan pat ban simti pi nalade ha kata ka por ni de ban pan krek no kenang ba ngin yo ya kata ka nong bau blem no ai ngi kata ka nong haba ngi ke bakhadu ha kata ka ngi ke bakhadu ngin yeng hakmat jong blei marwe omdon malaban kersan ngi ha kata ka ngi bakhadu ong tin jong blei lam demi ka hok ka jongi dei ki mi ki pa kim la ban ai jing imi ki khon kim la ban kersan ngi ha kata ka ngi ke jimisyar
ong ka tin jong blei lada mi ka hop ka jingi tang mar we ngan yeng hak mat jong blei ban ai ka jing king la long ka bas niu la long ka ba ha ka ta ka pau ka dar ya ka jing im ji ha ka ta kitab jing pen im jong trai Yesu ngai kum ke long kami tongin long ki ba kloi tongin long ki ba pankre tongin long ki ba sarai ki ba duai man ka si ban man ka por kenang bang la ban long kum ki long kami ki ba la ban job ki dai jing jing pon soi ki ba wan haman la kalimat jong ka jing im ka jing long kristan jong nging to ne por ngam don kin ban ai cái này chính plus semen sim happening trong phi kum ki nong pik to blei un karku un pelai ina jing pang sitom pelai ina kini ki ai baro blei un ai ngita ka lat lanti nang ne sakmat ini ban im kana jing im batmai ngin im kata jing im ban sok bar blei man ka sibat man ka por ngi kloi ban sikri u la long kat balong la jia kat bajia la ka ne ka perthai ka kaladen ngim dei ban kaladen ngi dei ban turyap turim ban sekrio blei kat bang dang im dang sa ngila ban pensiau bah yo blei tang u blei badai ban yo ya kata burom ko jong u ha ka ne por ma ai khu blei pi to u blei un kar khu ya ki ne jing plus men sim jong khan diat na ka ban ta ka burom jong u amen Kublai shibo ni pi baro ki perlang. Kublai shibo ni pi ki long kami wai jing ta chimusem. Iya shibo ni kini baro. Ublin nang kerkhui kini baro na mata ke borom jeng o. Amen.